Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Ha ka kan rew tarik unailor Hajan arpuai. Ka Deputy Commissioner jongga East Khasi Hills District ka kong Isa Wanda lalu kalapan mi ya ka hukum ba ombet bandi Duma hagi Jaka Kiba hapo shispa yard radius lani khandai puai point saw meter tawar ya ki Jaka Pule ba lamanaru yakinong di Duma Kiba judi hagi Jaka yo ba kimbet bandi Duma syaki kena kiba hapo khat prasnem karta bad baki deiru banbu da ka jingtho hakmat dukan jongki ba onom di Duma syaki kena kiba hapo khat prasnem karta kiba Pynkheiñ ya kani ka hukum kin ngat ha ka jing penshutom kat kum ti kendon ai hadin balami kani ka hukum ka Batisi TV kala yat swat hagi babon ki benta jong nong ba Shillong bat layo i bagiladon bon teli ki dukan di Duma ki badon Hajan jong ki Jaka Pule katto kani teli ki dei ki badon Hajan ka Sankardev College ki dukan ki badon Hajan ka Laban Presbyterian Secondary School bat layo iru bagidon ki dukan hagi benta jong ka Don Bosco Square ka Jaka ka Balaker Tawar da ki Jaka Pule kum ka St Anthony's Higher Secondary School ka St Mary's St Margaret bat ki wei pat ki Jaka Pule laban kedau bagane ka hukum jong ka DC kam dai syu ka badang thamai nrei ka baladon nadu ki por ki bakham menshua om la pat bantip balai bahadu mentaru om dan ba pushe ya kata ka hukum hatu la ka dai ba om dan ba ujor persya lani ba ki bor ki badai pe kim sim la le jurip daladihi ban lap ya ka jing shisha kum ka jing pentrekam ya ka ain Cigarettes and Other Tobacco Products Act arhajar lai